Kalong ke KPI sangsad bat ija burom bakasor ba kli riat kabade ke district headquarter jong ke East Gentil district kalasha no beny haka sorkar bat haka National Highway Authority of India haka bakasurok kala long kum kasurok klau. Kipat ba ki bayat bayeng ki badi dukan haru surang bat ki kena skul ki bayat lenti ha kli riat ki lahap ban bam da pum man la kasngi bat kani ka bu jengma om tang ya kayat kayeng Henry ya ka kot ka khia jong kipat ba. Kumju ru bun ki kali kira syuhab ban yang hasurong namar baki snew no shiteng lenti namar kajing snew palat jong ke surong ha ka ju kapor kajing snew jong ke surok kalawan ra ru ye kajing teng kali ka bakha ka hapo jong ka sorkli rian nakaliang jong unong ngilam jong ke Voice of the People Party ka kli riat circle uba dame wan hi rambai habakren sekilat pathai kubor ulapan pau ye kajing saukhia ka bakrau halo kajing snew palat ka surok hasor ba kli rian kumta halor kani ula ong ba ka party hi kan sepenlong ye ka jingelang pajba hamadan telang playground hadikhia wes ha ka khat pratarik menta ubnai bat ki pajba kin ajing mudlang ha ka baide bat kani ka jing sha e no ben ka district bat ka party kan e ru ha ka rai jong upajba bat onshim ya ka rai jong upajba ha ka te ka sngi nakaliang jong unong ilam jong ka BPP jong ka rilum jaintia ukhot bat uwer ya baro ki pajba nadu ki kanhun seng bhalang ki seng samla ki seng longkme pakin so bha banya poilang ha ka te ka jingelang ha ka ju ka por ulakren ru shibun ki ki baide bat ka jinglong jingman jong ka surok National Highway haklirian bat ha ka district hi baro ka way Mbak Ima tu banyak kali. Jangan kak. Lah. Nakaliang jongi kum ka party hadin bagi liu i ya kani ka jing ka baki pat ba nong chung chung jong ka East Gentil Hills ki ya kendo khamtam ha ji de bat usurok National Highway 06 nakaliang jongi kum ka party ngila persyang ya ban yakren bat ki bor halor khamtam yo chief minister nata ngiliu i baki nong bi khmat jongi ro ki la pensngau nata ki wei ki seng ki senju ko hnong gila keren lut kila kerpalut ya ke sorkar hendai hadu menta kani ke sorkar kadang lek lendet kam sengap at kam patio ya kani ka jing ya kenduk ke jongi te kat badang ya kipor ke jing sniu kanang jur ke jing jia kwa sniusi kila nang jia ke jing kelagi kali ke jing aksiden ke bajia kakak man ke sni kala isang sochisha mana kani kala don kawai ke jing the tayar ke bajia hang tu hi hayau te jer khat badai ka poslot la silut ki mau ki segi ki briu ki bayan to te don bong klum don man sao te ngiu i bahla dai ha ka poslot ro ki mar ye jing ti ko sakai la ka dai ha ka por ba ship barang kumneru pum ba sakai te yu i ba kani umde tambah kata ya so kale kawan dai kala kata ro wat ya kani ka jing ko jing khia jong ki khna klung ki long kemi long pa bayat han to ba im han to ba di jing di ba shong ba sa han to te kani ka kala peneran ya ka district ke jongi tung ta nagaling jongi ka Voice of People Party ni ke tujuri ke ni nomik mat jongi om dai ban agi than ban susngap ban su ajibut lene ban su kren ke sorkar nre ki dai ban mi shikman ban lada ka sorkar kamap
balai kimla se ban yalam yo pai ba ban le de kino ki jing de ki protes ki ba la ban pen ko mu ke sarkar tam ban amili kamu long su ban yalam pai ba leni ban pelong kino jing ki pai ba persya ke sarkar I kum ba kila syak te syak kum te kum ta ngi kum ki pai ba ngi laji de ki bakin ye sai bakin ye kran ndre ngi sangsot ya ka jing syak I ben ke jongi ke jing syak kan suat ke jongi kum ba long manta ya kan ke jing lang pai ba hang te hamadan football te lang playground hang te khiawes ha ka khat phra tarik bdai bdai arjar kulai ha ka por khatwe bije kani ka jing khot ke jongi yo pai ba ka long bagi yo skew ya ka sur ka jong pai ba ka ei ka ba udon ban ajimut leni ban yakren ban ya ajimut ha kata ka jingelang ti ngila yang jongi kum ka parti abang ngila yo ya kani ka jing ujor leni ya kata ka jing gerpat ki babun ki balang bangin keren haji ide berkani ka jing ke bangi keduk hamtam haji ide surong te ngila yakut bangin mi badan no ban lek supai ba ban yo sneu ya kasur pai ba namar bameta ngiyo yo ni surok kalong penban ke jima haga ya ke jeng ngiti ba ke surok kadai ka bulung jong karo ka par ndai habang yo I ba usurok u longkung ni teko ka bamut ba ka distrik ka jongi ka pedi ba kadang long ka ba ka badang hier dor do kata-kata te habang ipet je ka jinglong jiman jong surok hamtam hapo distrik headquarter jongi ka lalong ka ba ilerai but sharum stay hadu banda poi border asam stay ro haga jing lek ya ka jinglap ka jongi ba mlong shu ban ya ki kali te nagalian jongi ngidon tang kata ban yakhot ban yawer yo pai ba jong ka thai isjan te sborok ko wei bakin yabi renti bakin ya yo sngeu ya kani ka jing khot ka jongi kena bakin yabi pai ba ngila ban sim ya kara kata ka siro ka ba ngin penbore ka sarkar bakan le namar ngi yo I ba ka jing ipod ka jing ekran ki me iman kamposion no te kala de ka por ya ka bangin simbe ya kara ka jong pai ba kai badai ban le ngin le be khnang ba ban pen yo sngeu le ni ban pen ya kan ka sarkar ka ba la ko ngala ba no